dor gik den bakut ule gem laban belaga leiru gis hem kat ka bleng kat ka hok chingkut bleng lalu lalu dinam laban dushu Hiroi utrai prabanget.
kapor kala biang yangi bangin sedang no ya ka jing syakri jungi utrai ha kani ka no pais ngi ha ka beningkong ngayeng na kani ka jaga ka bakentang jong kong trai bangan ai ka jing kublai yepi happy women's day ho ngila dep ka celebration baroshi tayo menta ka sngi penkon kani ka sngi ka bakerpang jong ki kentai ngayang ang ningkong ban priang subhai pi baro ki paralong kemin mar bakadi ka sngi kerpang jungi barabuar nga priang subha syai kirang ba mentangan priang subhai pi baro kerpang ye ki long kemie ki bawan na maulai nong kwar ki bangi khot subhai ki bakin dan bentabat ngi ha kani ka jing syakri jungi kani ka janmiet ngi priang subha ye pi wei pe wei ka kerteng batyang tam jong jisu kris nong penim jungi ha ka ju ko poru amla klem da priang subha ye pastor in charge jungi badan rengkat bat ngi kalong ka jing singan ye ki long pa ki rangba ki samla ki bayalam ke music team but ye pi wei ki badan ha kani ka jing seng bangin ye syakri pendan buram lang yo trai kani ka janmiet ai baga jing syakri jungi kan long ka berhem ka badiang hun ha khamat jong blai tingin ye sedang no da ka jing ruai ka ba arspa san pusan ka jing ruai ka ba arspa san pusan ki kentien ngan puli tang ka dekat ka beningkong bat ka chorus ka baong ka don kari basuk halendat jong kilo ondalawai jinglet pertai hang tangan syong thai no ngan pej hukres kat badang im bat hado bandayap bat ondakot ka kam hang ni ngan syong bat u habneng bat ondalakot kani ka jingruai ngan sngop haban khot ye we ni ki para long kmi jungi ikong palai mon thangkiu ben ye lam yangi ha ka ba puli na ka tien ka jong blai bat ban pen kentang ka jing syakri jungi ha ka jing duai ka jingruai ka ba arspa san pusan bat ngan sob haban khot ye ki music team ban ye lam ye ka jingruai kadon kari basuk halen de jong kilo andara wai jinglet berkei hang tangan syong kado ngan pedu kris gad badang imbat hadu bandaya sa
ngai kublai Women's Week EP baro ki para long kemie bat kam tami kini ki para benget nanong kwar ki balai wan ban ai kuk bakin sa ai ka kubor jing dry mo yang ia kan ke sngi bat shwa bangan duai an pulin na ketien ke jong blai na ki sam lai hu sau ko khot ka ba khandai a tu shap tieng yo trai phi ki riu khu jong u namar omdan ka jing kerdo ya kita ki ba shap tieng yo u ngan yo ban pulin sen ki proverb khandai ba shpau ka jing shap tieng yo trai ka long ka jing sedang ka jing start bat ka jing tiep yo tau ba khu long ka jing shampang an yo ban pulin sen ki proverb hi balong ka thim ka ba khat sao ning kong ka brio ka ba start ba ro ka te yala ka yeng henry ki ba biet ka let henry ka ba biet ka let no ya ka dala ki jong ki ti tengin ye bo lang ki jing duai ko pa jingi ba beneng adap da ka jing sngo ka ba krau ya mi ablay namar ba mila don ring kat ba ni atrai kum ki para long ka mi atrai ka ni ka tayo atrai ba ro shi tayo na do ka sngi ning kong hadu ka ni ka sngi ka ba menta ken pa mila don ring kat chi shai ki program ki ba pair ba ni ki para long ka mi trai ji su ba ko dor ngasngo ro ya mi atrai ha ka ba mila pela kat ni atrai ba ngi seng kumni atrai ka ni ka jakan ya ka kerteng ka khoi ka jong me trai ji su ba kodor ngasngongo ya me atrai ka ba nging yo atrai kum ki khon ki jong me banye le ka men atrai ka ni ka tayo ka ba kamen jong ki kin thai trai ji su ba kodor tu nang yai don ring kat ba ka ji seng kin thai ka jong ni atrai nang pen shat bor atrai ji su ba kodor ringi atrai to I jing start iki para nongket kam atrai chi subakor bakin dan ke jing start blay ke jing start bakin jaman sim ko try banang pentelon ni ka kam ka chong me ku chi subakor try chi subakor to dan ran kat ru bakaway ka long ka me ki para kan thai ru baro atrai chi subakor nang ai ke jing start ingi atrai bangin nang ya la atrai banya rap lem atrai ka banya te ka balang ka chong i ko pa try chi subakor nga duai ru atrai na ka benta ka ni ka sngi atrai chi bangin si osngoi ki jing ruai atrai chi subakor to ka khu atrai bagin da long atrai ki ban ai ki jing men sem ki chong i atrai ban pentap ki jing sliang ka jing trang ka do not ka chong i bat kham tam e atrai ya ka ten ka chong mi atrai lim ba ka shakri ka chong mi atrai to da pen sle ma mi atrai do man sem ba khu chong mi atrai try chi subakor pa siao hai i atrai ki kin ten ki ban mi ko try ki ban wan atrai na mi kin chi subakor bagin long ki jing ker khu yang ilang i we ko try bagin mi nang ni atrai bagin long shisha ka ta ka kan thai ka ba start atrai ka ban te atrai la ka chong ka yeng kin chi subakor ba iki e paro nak ban ta ka burom ka chong me kin pa try ada duai no in ka por ba sabar waju in no atrai yangi ha ka keteng jom Jesu amen. Ubleu ni oban ker khuy pi kong palei hak ba ple lam ban puli ka tien ka jong ble ba ka jing duai ubleu nang ya lam ha ka jing jong pi ban shakri kham bhai u ki por ki ban wan ti nga sa shi sin ngap diang so bhai pi baro gitu ki badang shuan shaka ji sang ka jong ka jing shakri jong ya ka ni ka janmi ba ubleu ni oban ker khulang ingi baro ngini beteng ka jing shakri ka jong i da ka bangin ruai sa ka wei pat ka jing ruai ka ba shispa lai pu pra ka jing ruai ka ba shispa lai pu pra ngan puli ka dekot ya ka chorus ka boong yai duai paralok ban om tlot ban om swai hakani ka perthai jing jar satang shiben ngin poi hakata ka snong khut bat ngange ngin le baro par tinga kerpar abang yerwai ka ni jing ruai tu ngin yang lang baro pa lai pupra ga yos ngo don ga snong ga jing shai klem jing dong Om dan snow si whose light shu hang down. He curd up mountain dai, but kisu rock taxiar. Ying xiar ying podor don hang down. Yai du wai paralok, banom trot banom swai. Hakani ka perthai
para bangit biit ngila poi sah gawai par ka benta jong jing syakri ka jongi kata bangin pelot sipor hagi jing duai kum bangilayar wai ngini ai duai banum telot banum suai namar ka jing em jongi kalong ka badap tang da ka jing yele lem da kum tau nong ruai syam ben sim unum ong tung ngini ai duai banginum ya telot nginum ya suai ladang ilong bat gi baklan tang bangilong kristan haka jing em kristan ka jing ya lenti ka bajrong ka bajalan ki jing tunjuk ki jing ki jing yele ki bun tingin yai duai banginum telot hadu bangina poi sya katong ngin duai shwa ka jing duai ka baningkong ngin ai ngo yu blai budang penla yang ikat ni bangin wana ka jing ka bakentang ka jong u don bon ki bre ki bam yo alat ban let sya ka jing ka bakentang lada ki thrang ka nu ka nuru ka dong ka jing ya ki jing khang lat bo bun ki don ki bam wan sya ka jing trai na ki daw jong ki bai par ki bo satan we le ka jing em jong ki na ki don ki daw ba ki don ki jing ki bo bun na ka jing em kim la ban wan ka jing ka jong trai rai mangaban ma pingi dang la ban wana ka yeng ka jong trai ngin ai ngo yo blai bara ka jok pon ngin pen kentang la ka jong ka jing im ngin pan bori ki jing telot ki bobon ki jongi ngitep bangilong ki brio ki bambiang ndaya bangi wana ka yeng ka jong blai ngin ye thu ngin pan bor mun sim jong blai un ya rap yengi tungin ye let langa ka jing duai ka ni ka por try jisu be ngi damre ki jap ki ba kho jume ken pa be ye ban ai ngo yemi ko pa be ye ban medang penla yengi wei ko pa mengin wana ka yeng ka ba kentang ka jume ko try medang penla yang akin try bangan wana ka yeng ka ba kentang ka jume ka dai ka jing ba ka jume ko try ki wei kim yo lahat ken try ban wan ka yeng ka ba kentang ka jume le me plengi ka lahat ka lenti ko pa be ye adap da ka jing smau ngo ken try me ra ki jap jong bangan syakriya me manganum that ken pa be ye ai bor mar katakan rat bangan ya kan ni ka lenti ka bakem ka bawet da ka jing ai ka jome kan pa be ye malaban job ki jing le bamman kin try jisu be ki jing le ki bona ka jing em ki jing tlat ki ba bon kan pa me yo ki jing bam la ki bon te pa ngadwai ka jing pensat bor ka jome ko try ban la kan try jisu be ban long ka kristan ka ba job ya rapa be ye ki jing ya lenti ki batlat nadama ki jat ki jome apan bo an mi kan jisu ba kodor ya rab yang iwei ko try ngin laban ai ka bahatam syami ko try ngin laban le ka mon ka jami ko try am tanga bio ki brio ko try ndaya lenda da bom dan mano bio kan pa be ngin le ban pen so bahai ka mon ka jami kan pa be ya rab yang ko try preng ki jing tlat ki babon ngaduai kan try ka ti ka badan bor jami kersyahan yang iwei ko try ngin long ki kristan ki ba jok de shisha kan jisu be ngiduai ban ngi idea ki ti ki badan bor ki jome nama pani kini baro agar teng Jisu. Amen. Ngini duai sekawai pakai jing duai. Ngin kan mau ngin duai kembawa kan ni kasngi ka bakar pang ya ki long keme ya ki kentai. Tu ngin duai kerpang nak benta ki para kentai. Ngin duai ki para kentai baro nadu ki kon samla kentai ki long keme kentai kerpang ngin duai ya ki young mothers ki keme ki bedang kham khna bedang dan ki kon ki berit. Bau bleun ai jing start ki kumno bani lam ki kon ka lenti ka jong u nado baki dangret ngi em ka jok ka ba kata-kata ka ba per ki kon nado dangret ki la start palat ki nang ban ai nia kumno ki kemi ki pa nangin duai bau bleun ya rap ya ki kemi ki badang lung bakin hikai ki kon nado dangret hado kindasan ngin duai ki kemi ki badan ki kon samla kam dei ka basuk ban ya lam ki kon samla kan ka jok ka ba menta ki jing pensoi na tiang namon ki wan bon sien ki keme ki jaw mat ki kon ngia bangi let kum to ban visit ki yeng ki para banget ndak ya thu spang ki kon ngi sno sen ai kham tam ki kon ki bang ngop aka jingdi drugs ki ngop aki jing len bas ne ko perthai ka tan ki na do tang sudang sablam poi ka kani ka ta sibun bar ka penlong ki kemi ki pa ban nomla ban syakri belairu namar ke jing ya bakla jing ki khun samla ngin duai bo bleu nda ai jing start ki ba ki kran ma ki kan rung bat aba shwa bakin kran ki khun bleu pen sle utliet jing ki kumno bakin kran kan ba kan rung ha do not ki khun da ki tien jing ki kemi ki tien ki bejam ngin duai ru nginum klet ki long kemi ki bla temen kidang shibun ki besit yu terakhir pol kidang biang karta kidang wan kidang syakri daya ka jinglong temen teng ki sa marwai ki kenja ki temang ngin ken mau ban duai ki ru tungin le akmat utrai kini ki jingkat pat ki jungi trai ji su kodong ni wan akmat jungi ki pa
Ngiwana kamat jumi Jisu be banduai kerpang nam taki para kentai nang mentaki para long kemi ken trai Jisu bakodor. Ngiwana kamat jumi ken trai banduai trai. Lada mi mempen ko bor ko trakin la ken trai ban yang. Kalong ka be kata-kata Jisu be banduai ken trai ke jing rap ke jumi ko trai gitu kilong yang trai. Ki kemi ki pagi badan ki kon ki badang red. Ai jing start ki bakini lam ki kon ka lenti ka badai ko trai. Bakinom sa kamana ka mon ko jumi ken Jisu be Ikitu ki badan ki kon makane ka pertai kalong ka ba kata-kata ken pa ba ngaduai ka ciga lap ko jombe ken Jisu ba kodor ngelam menisen ken try men beten ki ko try ajing start belai jombe kini lam ki kon do ba ki dangret ken try ngaduai pada try ki keme ki pa ki badan ki kon samla ba ki nang try ba lam ki ka lenti ka badai kan no shu ki keme ki pa ki ba jaw mat ki ba pat do nuot na ka bentala ki kon dai me ko try men smosen ban kershani ki ko try kana makin la ken try Jisu be daga jing start belai bakin keren ni ki kon bakin penjamin ni do nuot jongki bakin la ban ko ngo try ban kala ka ba mot kun try ban yahat kalenti jome ya lam mi ko try bat kan mau ye ki long kemi ki bala temen ki ba don ki yeng ki sem ko try ki bam la shu ban le chunu atrai ki ken ja ki temang atrai try ba mi ko Jisu be men long rengkat bat ki wei pe wei men don rengkat men ker khu ye ki ko try men don senda ban pentengan ban pen shingahan ye ki ko try ban ai men si mi ki ken try bakin nang ban shania ame bakin shingan ba medan ma mi senda jong ki ko try long ringkat bat ki wei pi wei ai ka jing ko jing khya ye ki ko try tat na dei ka ta ka sngi ba men shau no ye ki wei pi wei ko try kin no mat kin try ta ki jing pang ki jing shitom kin no mat ki ta ki jing thara ka met ka jong ki lekin mat ye ka jing tengen na mar mi medan na senda jong ki ni ki long tu mi ki bala temen baro try ngi bo ti ki ti ki badan bor ki jong mi kin pa ba ya baro ki para kan thei baro ki long tu mi kin try aga kerteng ka badan bor ka jong Jisu ngi duai amen ngi duai pada kani ka pohon na ka benta ki bapang ki basitom ngim juklet banduai ki bapang ki basitom tang kita ki bamat e ka jingpang ki bamat ala yeng lasam ki ngau tu adokan nu ka kta ye ki kat nu ka kadong ka jing jenjar la dan iwe di khat iba pang hayeng la da ki yo le ye ki jing pang ki ba tingin dia duai ye kani ka por la dangi simet ye la dia rung idana ki jing pang sitam ngiring merau ye ka met banwan ski jung bleng impen ngap ki jing pang dengin ye thu hau trai bo pen khya janai la da dan pleng jingi ki badan ki bahayang asemru ngin ye thu hau trai bo trai un le kamba wat ngarung adan iwe parai ba pang kanser duai lem na ka benta jung iru le sikiwe kiwe ru ki dan la ki jong ki bahayang asem ki badan ki jing pang ki ba ngini thu au trai tung ini ra ki kiti bangin pen i na ka bentai la dia na ka benta ki bahayeng ngi pen i sho blei bo blei utep bangi dan kam ye ka jingkia ngin duai ru akan dijuk ko por ya ka kubor ka kitien blei ki bangin sio sngo na ka shakri ka jong blei i kong wan sara i bam long thamai sho pedang jungi bo blei un ka khuling ba ka jing pen sngo ye ka kitien ka jong blei bat ngin duai ru bo blei un pli ki do nuot jungi un pli ki skor ba kan jamin siem jungi bangin yo sngo om tang ka kubor ba ka nong kren kala pen kre ban ai de jing don kat mrei ndai la ngingim la ban pediang ni kata kan nong leno ngin duai bo blei un te un khom yu setan ngin num sam thia ngin num thaj ngin cha skor ka kitien ka jong blei tu ngin duai ki ni ki artli ki benta try Jisu be i wana kamat jome ko pa be banduai na benta ki ba pang ki ba shitam ki pa be ni wan man ye tho ame ko try la da dan na pleng jongi ki badana ka ni ka por ko try ki ba pang ki ba shitam ko try ni ring mrao ye la ka jong ka met ko try bagin wan ji ka yeng ka ba kan tang ka jome mami me le isnei ko try ban pen khia ken try da ka ti ka badan bor jome la da dan na ki ba hayang asam jongi ro try ki badan na ki jing pang ki jing shitam ko try ni duai ko try ba me le isnei ban pen khia ken try war kelat ye ki para jongar utrai mele kamba gen trai le long kamon jembe ban pen kia ye ki bahaya ngasem jungi barok ki badanang ni lagi dana hospital ki let sumar shabar sejanga ye kanu ka jaka en bi mele kamba gen trai ban pen kia ki wei pi wei trai Jisu be ngi shubo ti ki ti ki jome ngi duai ro trai Jisu be ki ni ka por ya ka khubor ka tien ke jome ko trai mami me long ring kat ba ka shakri ke jome ko trai ka ba kren ni ka tien ke jome ko trai men ai ka jing start lay he ko try man kren ni ka tien jo me ba kan long ka jingker ku ko try yang i wei pi wei kin Jisu ba ko dot
Maduai kan pami melong rengkat yu pat lang jom beru try abang isngap ya kaktian ka jom nginum samthia usaitan ono wan ban pen wet yangi ngite ngi khom ki bor usaitan ki jingdom baro try pelai luo yangi ko try kan long ka janmiet ka bakamen kan long ka janmiet ka badap jingkir khu kan long ka janmiet ka bangin pediang ngi kaktian ka jom ka ban long ka jingkir khu sisa yangi baro mangina mi nang ni try ngin rah bagi jingkir khu ki jom ngida pen kentang no ya kan ni ka bor baro haki sang ti blai ki bran bor ki jome mangu idam ngi pana katang Jisu. Amen. Dia kene ka pon ngi ruai sa ka wei pat ka jing ruai ka ba shispa nyo pulai ka jing ruai ka ba shispa nyo pulai ka kharas ka ba ong ngi ya halenti ba usim ngi ya halenti ba usim do no dap jingiro ngi suk ngi kemen baro ngi ya halenti ba usim kat badang ruai kini ke jing ruai ngi yo bane pediang no i ke jing aingu bat ondala dap diang ke jing aingu ngan sngo ba ban khot i kong pen hon len ser ba in pen kentang ya ke jing aingu ka jing ruai ka ba shispa nyo pulai ngi long ki pilgrim bayan sharika ba shabre ya talenti ba usim shintur dap da jing yaro dolu dap da jing ya talenti ba usim ya talenti ba usim talenti ba usim no nudap jing yaro ngi suk ngi kmen baro ya talenti ba usim talenti ba kadan buro riu khut ki ya nan wei ya talenti ba usim talenti ba lam yangi shabreng ba shaublei ya talenti ba usim ya talenti ba usim talenti ba usim no nudap jing yaro ngi suk ngi kmen baro ya talenti ba usim ibang buot yin la ya thang ta kalong lenti ba ko ya talenti ba usim ông đơn chinh ma chinh
tung ni duai nam tai ni chi ai ngo ko khpa ching ba baneng o khpa ba kra ba dap da ching ai ba ching in ngai ngo yame a blay bangi yo ba kani ka la se sin para try su bangin yo wan lang kum ne try su ke para bangai me pela pa ingi se sin try su bangin yo wan ha kani ka por try su bangin ya bin hair ke ching ro sha khet ka jom me try su na ba me long ma me try su blay ba day hok ban yo e ka borom ba ka ching ro ka ching pa ro ngi ai ngo yame a blay ka ba me la don ren kat ba ngi try su ke para kan thei ling ba kani ka tayo jong ka ching le men ka jong ngi try su me la don ren kat ba ki program ba ba pek ba lang yo ban dap ablay ngai I ti ka don bo jong me ka ching khu jong me ka ching kai ka ko do ngin ba yo ki ba ngila yo try su lang ba ka ne ka week try su ba ro ka we try su ya ba kum ba hi kai ngi try su kum no try su ba ngin long ki ta ki kan thei ka ba start ka ba sham phang ablay no one say sit ba try su ka ne ka po ban ai ngo ya me ablay am ta ki ching khu ki jong me try su ka jing jong I we pa we try su shibun ki ching khu try su ma the ka ching ka jong I try su ka ba ngim la try su ba nyo ya ki try su re ngi wan ra ka ne ka po try su kin dia try su ki jing ai ngo try su na banta ka kam ka jong me try su ma du wai try su ba me ka khui ki try su ba hang no ba ka je seng kan the ka yo ban penan kam try su kin long try su ki ban roi try su ba kin long ki ba roi da ka ching ka khu blai ka jong me na du wai try su ma men don kat ba men ka khui we para ba nge try su ba banta ha ka ban no try su ka ne ka jing ai ngo aplay don kat kum ju ba ki tu bam shima la ban no try su ba we pat ka po try su ki yo try su ban no sha kam ka jong me but try su tang ban no try su ba ki ki jing ai ka jong ling ba ka pisa try su ne kam tam try su ba kin ai try su ka do no cha me try su ba kin yo try su ban ya kit ya ba ya kam ka jong me aplay she kin ten try su ban ta ka ne ka ten ka jong me try su ka bangin yo sngo try su ka ne ka po na du wai try su ka jing pen sle ka jong me shakri ka jong me try su pen ko bore ka try su ka bo blay ka jong me try su ba ka ten ba ro ki bangin yo sngo try su kan long try su ka ba da me ka khet ka ching se ka jong me ba kan long ka ching ka khu ba ba dei piang try su ban tai we para bangit ha ka ne ka por ka burom ka ching ro ngi aisha me ha ka teng jong jisu ngi pan amen kublai shibun kong penhun kublai un yo ban ker khu ya phi ti ngin poi pat shakawi ka benta menta ma ka jing shakri ka jungi yo blai da ka bangin yo ya ki jing roi kerpang ka jing roi ka baning kong ngin yo na ka jing seng kan thei maulai nong kwar ban ondala dem na ka jing seng kan thei maulai nong kwar ki rangba jong ka balang jungi ru ki la pen kre ka wi ka special number ban ondala dep ka jing roi na ka nong kwar kin sa ai ki rangba jong ka balang blai kan ton masar dengan khot no yiki we hadin we bakin so bahaban wan sini kman na kaliang joga je seng ke thei jongi maulai nong kwar ni ai khu blai woman sunday ya pi baro ki parong ngai hang ni kerpang rong ik pen pau ke je sngo bat ai khu blai kerpang ke je seng ke thei jo pi hang ni ka blai yo ban khot sngo bahai yang ni bang yo ban ai ka khu bor jing rai ha ke ni ke jan bi ka kerteng jonga jing rai ka dei u blai u tiap ya pi u tiap ye ke jing e ke jongi u tiap ye ke jing pang ke jongi om tang bo u tiap udon ke bor ban pelaj yang ni nang ta kata ka dei ka kerteng jonga jing rai Pilas go bim
ruai hene ka janmian ka kakti utrai ka bat yanga ngi ima ka perte ngi ya sibun giji ngele lemda utrai ubat yangi udan hasanda jongi kakti utrai ka bat yangi Ai kublai shibun yakini ki jingrai kerpang bro artli yaka balang ublai na po maulai nongkwar kila ai ki jingrai ka basngau tanat bah kum no bo ki kren spang bo kupau tip yangi but ai kublai yaki rangba haba ki klem practice rukat tu ki ruai makin dala practice tarai ketenum rukan hair ngatarai mo kila ruai bah do kata-kata tung ini ai ki jing tap kiti yaki baro ar ki ruai Blai ungker kulang yang ibaro ki jing ruai ro ki de ki kubor ki bakordor. Dia mentangi lapoi sa kawai ke benta
ngila dei ban yo sngono ya ka kubor na ka tien ka jong ublei nrei shua ya kata ngan so ba ban khon ya ki jing pentep arbenta si bentangan khod is ka tri jong ka balang bin ai shua ki jing pentep ki be dei ba ka balang hadin kata is ka tri jong ka jeseng kan thei min ai ka jing pentep bat aka joko por in ai ka jing kublei lingkot hakani ka jan miet bat hadin kata nganum yang shu manga in sa shim tibet ikong wan sara iban ai ka kubor ka tien ka jong ublei ngam dan kam shu ban pen ithu ye i namar idehi para shnong jungina kentan masar idehi evangelist tin sa shim ya kapor ka basa baro I kong sukjai swear biar lam yang just seng pastor B Kasati badan ni just seng in charge pastor jongi evangelist kong wanda marangar by kong wan sara marpenyang ki kentai baro jang kapalang jo just seng kentai committee jo just seng kentai baro ke just seng kentai na po maulai nong kwar kilong kami kilong pa baro ke just seng samla badan hang ni iba pensyai beketim bayo manirap ka sound perlok baro aku boleh pi baro ka teng betiang tam jong try jisu aku boleh namta ka jing ku boleh kerpang namta ka women's week but women's sunday namta ka sengi ya baro ki prabangai kini kilong jing pentip ke jeseng miet balang ka banlong ni ka tayo banwan iban yalam ni ka jeseng iba proof nong pri yalam jing ruai jeseng samla polis dang iba nerius kongmen ya playate kong linet dekar ngejiseng yang mentagasngi anom dan 8 kedian no benai April hakani katiyo banwan kandu tarik kan long yang iba crowd jala mulai medepki patah ke porsau buji janmiet kini gadi gajing pentip bawan na jiseng samla mulai mot siar haki para bangai baro ka jiseng samla mulai mot siar ka khot but you where pi ki para bangai samla rangba bekilong kami ban puli ka tonic sulfa na kebenta kani sama semester 2025 nginget baling ba kani gajing nang jongi ya tonic sulfa kani arab sibun yangi hakaba ngin la ban penbana penbahas shushu ya kijing syakri belai jongi lingba kijing ruai kerpat ya pi ki badan jingmut ban puli ba pin ai kerteng kloi kat bala namar ngimut ban sedang lagi kelas ublei un kerku so ba ban yo ban ai kerteng lingba jongi ba George Buroy kini kalau kejeng betip nam ta ki dekat jong sound committee so ban up shipor andalawai kini jaseng kidon ki kam ki khendiat ki bangiyo ban perkhat tetang kini kejeng betip entau problem amen ai kublei kong sukjai biyo banyalam yang jaseng kini kapor ngai kublei pastor ba jengi badan ringkat bat ngi kapor ngai kublei kirang ba ki badan ringkat bat ngi kapor nga ai kublei women's sunday women's week ya ki anu evangelist jengi ki evangelist kan thai ki jengi ya phi ki paralong kami ki bawan nong maulai nong kwar ya ki para kan thai baro badan hani kapor bat nga ai kublei ya phi ki para bangai lang baro badan kapor tiadi kapor ngan Aisha ka jing pentip bahadi ka tangan sa ai kan diat ka jing ai kublei ka jing pentip kan long na ka benta ka jiseng ka ban long shibet ha kapor an riu shiteng janmit I noyalam jiseng inde Mrs Rumina Suting Kinoy alam jing ruai kinday music team juga jiseng samla balang blay mulai kanton mesar inong pulis tang batwai indai Mrs Valuable Sokya ki jing ruai kerpang ki bangin yo kindon artli inai ki hebret iweni alifi kharsara but iweni sancha saukmi but banya sam tin jong blay indai Mrs Julie de Khar ti hading por ngayo ban ai kindiat ka jing ai khu blay Kabaning kong ngai ngo utrai blay jengi balado ringkat bat ngi kani katio broch tio ba kani kasngi kaburam baro kadai ka jong u ngai ku blay kinong shimbenta baro ha kani katio ko bladep kani ka women's week kana kata ning kong ya I pastor ba I jengi Reverend B Karsati bal ai ka keynote address ka kasngi ka baning kong I kong wan sara evangelist jengi I balayo ban penyat group discussion I kong Judith Khan I balayo ban penyat ka sing pla I Dr. Eva Marbenyang, I beliau penyanyi ke singing festival, but I Dr. Sukjai Swear, I beliau penyanyi ke quiz. But baro kinong shimbenta, hakani katayo kinong pulis sang, but kumjuru ia baro ki beladan benta ban penlong kani katayo ke bejom. Ngai kublay kinong shimbenta baro hakani ke singi, nadu umenek jiseng ke beshpau beje, ke bementa bat ke beshibet, ya kinong yalam jiseng, ya kinong pulis dang, ya ke music team, ke belayo banyalam ke jingruai, ki choir ki bangilayo mene na kajiseng kentai mulai katon mesar na ibet natay
ke jingwai na ke jeseng kentai maulai nongkwar na ki rangba jong ke balang bat ki bangin yo shibet ni alipi ba isancha nga ai khublei ru ngashim gani gara ai khublei ru i ban san ktien ke jong blei evangelist jongi ikong wanda marngar beliau ban sam ne ktien ke jong blei ikong wan sara marbanyang evangelist jongi yon sam hagani por ke mamenta ktien ke jong blei bat kum ju ikong Julie de khari ban yo ban sam ktien jong blei shibet janmit tu blei yo ban kurku kar hai ke jing im jong pi haba pidan benta na ke benta ka kam ke jong u ngai khublei ki samlaken thei ki blei rap ban lumi ke jing ai ngo bat ki samlaken thei bat shinrang ki bladan ringkat bat ngi kilong kumi hakani ka tio broch tio kat adu kani ke sngi ke mamenta blei yo ban kurkui pi baro ngai khublei ye ki bapin biang ye kani ka sound ke bahasa tenat ke bangi yo ni ka por bo blei yo ban ringkat bat ki kam ki jam jong pi baro kum ju ru mo i bala dunet ye kani ki sound hakani ke sngi to blei nang yo ban kurku ker hai ye ke jing im ke jong piru ngai khublei nam tai ba falandu ding do i bala yo ban bin biang ye kani video hani ka por yo ban ring ban long ka jing sak jing kan mau ye kani ka woman sunday ke jungi ngai khublei ke balang ka bala ai ngi kani ka lat bangin yo kani ke sngi bangin celebrate ye kani ka women's week bat ka woman sunday ngai khublei ye ki EC member jong jeseng ken thei molai ka ton masar bangi lala ban pentulun ye ki kam jungi baro ngai khublei kani ka por pang ki rangba ki don ringkat bat ngi baro biyo man penshingai ngi ke sngi kam ta me pigi pra bangi baro la da jen himna dan kani ka jeseng kan mlong ka ba job ngai khublei ka bakar pang ya nu la da don ki banga klet mo to shim kani ka jing khublei ka din kam da jong pi tu blei don ringkat bat ngilang baro bat unang pen rehem bat pen scam yang ngi ha ka jing shakri jong u blei don ringkat u blei ku blei shibon kaburam bat gajing ro baro kalong yu trai u bau blei jongi u baladan ringkat bat ngi ha gajing im ka baman lagasi bat hadu kani ka khlib mat ka bamanta ngi mat e ka ti ka jong trai namar bangi long kum ni kum bangi long om de ka jing la ka jongi ngai ngu yu blei baladan ringkat bat ka balang hang ni nadu ka basdang bat hadu kani ka khlib man ngi yu i shishai ka jing yalam ka jong trai banganget ka de ka jing plilat ka jong u ha ka bangi la yo ngau pham ya kani ka tayo ban rakhi kum ka women's week bat ka women's sunday nasongu yo try u baladan ringkat bat ngi nadu ka basdang jong ka jing shakri hadu kani ka khlib mat ka bamenta ha kani ka por ka bamenta nga ai ka jing ai khublei ka bakar pang ye phi baro ki parabangit be ye ke bala pelat ya la ka jong ka por ban ya wan lang ban shakri yo try ha kani ka sngi ka bakar pang ngai khublei e ji kini ki long khpa ke baju kershan ke baju aiman sim yang ngi na koi ka posha ka wei pan ngai khublei karpang e phi ki khon samla kan thei bat shin rang ngai khublei karpang e phi ki khon hep ke baren bat karpang ru ye ki para kan thei baro bat ke jing khublei ka bakham karpang ru ka long ye ki shakri ki jong utrai I pastor in charge pastor Barwell Cassidy ya I evangelist I kong wanda marngar ke bala don shadien jonga ke bala long ka jing kershan ka barat ba na ka benta jonga na ka benta jong philang baro nga ai ka jing ai khublei ha ka kerteng ka bathyang tam ka jong turai bar unong pan em jongi u Jesus Christ ngamla ro ban klemda ai khublei kerpang ye ka program committee jong ka jing seng kan thei ha ka ba phila khot sngo bha yanga ban ye don benta kham tam ban ye sam ye ka tin ke jong blei ha ka ni ka por bat kumbala pan sngew ngam dei I batmai nga dei I barim la ban dan na pdeng jong phi ki bala thaj ru ban sngap yanga wat ki para banget hanong kwar ru ngadang ong ye ki phin sa thaj banwan shakan ton masar namar man syam tayo ngadang don bat ki bat keren ha padeng jong ki ban menta phin wan sngap biang yanga kaju shikaju kabriu henry nganget bakani baro kani ka plan ke jong blai nga syukur padret ye phi wanom pet changa kabriu phin sa ingya tungin sngap ye ka ktin ke jong blai namar ka ktin ke jong blai kam ju long rim ka ju thamai barabor bat ka don shibon ro ban kren na ka benta jongi khublei shibon ya ka jing duai ka jong phi ba ka jing kershan ka jong phi na ka wei ka posha ka wei pan banga kwa ban ya tho ye phi nga long kom ni kom banga long manta dei da ka jing kershan ka jong phi nga kwa ban ya tho ye phi ha ka ni ka tayo baro shi tayo na lor bangi don ka women's week but hayeng ro ngidon ke jing e ka bangi ya kando ipa jonga idon hapo hospital hadu kani ka clip mat ro irang don hapo hospital
pis ngau tho kom balaong inong yalam jeseng habadan iwe ibapang hayeng kalong kajing pang ya ka family baro ko we han renga shu ai ngo yo blei o bom ju e no ha ki por baro men nemen miet ngarang wan hospital kandai siteng anda bang apoi hayeng ngala perkat kuslai na gabanta kan ka sngi na mar ngampat pen kre e ru em na mar ki ya ki sngi ki por ha ka jing ya mare shayeng sha hospital sha ka jing ya seng kum ta ka ya ka sngi renga ai ngo yo blei ba siteng senia habang apen kre ka ktien ka jong ublei udan la ka jong ka benta ban ai ha pedeng jongi ha ka ni ka por ban ga nget scam ka dei ka jing duai ka jong pi bangala ro ban yeng ha ka ni ka klip mat ka bamenta ti ha ka ni ka por ka bamenta ha shwa bangan yo ban ya shoprang ka ktien ka jong blei tungi ne pandem ha ka jing duai au blei ku pa jongi u ba ha beneng ngara ai ngu e yame ko try ba bha na mar ba melong u blei u badap da ka jing e ba da ka jing snei mem ju e no ko try ya ka jing em ka jongi na ko wei ka sen jam sha ko wei pat ko try me dan hasan da jongi kan ran ban ngai ngu yame ko try ba me tep kham bha ya ka jing em ka jongi baro ngai ngu yame kan rat e ka ne ka por ka ba mela walam ya ka shakri ka badet e ka jong me ko pa bangan yeng ban ya sa me ka ktin ka jong me atrai me yo iya nga kan ran ngalong kom bangalong thli bat suda ngam don e ko panalade ringa dua ya ka jing pan sle bat ka jing pan ko bor ka jong me nga dua ya ka jing persat man sem ka jong me ko trai hoit kan rat ngala pan kre ya ka ni ka khubor ko pa trai ka dei tang da ka bor breu ka jonga nga dua ba men persat man sem mame to da kar khuro ya ka wei pa koi ka man sem ka ba kodor kan ran bangin yo diang ya ke jingkar khublai ki jong me ha kani ka khlip man trai kren mame lamba ka ktin ke jong me ya nur ya no ko pa ki badon ha kani ka jaka ke ba yo sngew ya ka ktin ke jong me to kren ya ki kan ran bakin yo sngew ya me ko pa lada ka dei ya ki ko trai jesu bakin ya sham bat me ya rap trai bakin ya sham no bat me kan rat ha kani ka por trai to wan hi mame kan rat ba to ya lam do man sem jong me ngala duai kini berada ke jinge daga kerteng ke jong Jesu. Amen. Ngas ngongo yo blei haba kat ba kini kinong ruai ki bakerpang kidang ai ke jing ruai. Ngas ngau bo blei u yalam ya kani ke benta ka bangatmu ban keren. Hoi ha jing shisha bat ki long kemi na nong kwar ngakwa ban ya ruai lang bat ki ngala ong ru yaki bakin sapa e ka jing ruai bangan yo practice henre kum mangala ya tho pi namar ka jing bom ya klan hayeng hasem ngam sem la yo lat banga klem yo hiro watang bangan sngap ya kata ka jing ruai henre ka ba phla ka long ba ka khubor ka banga pen kre ka dei ka jing ruai ka ba maki ke la dep ruai nga ai ka buram show blei u blei ba penyat bej penyat renti ya ki ai barom ka benta ka banga kwa banya selok hakani ka por ka long na ka jing ruai sam ka ba shispa lai pho khandai ka da khot ka ba ngan pule tang na do ka da khot ka ba hinyo hado ka ba khat ar ka sam ka ba shispa lai pho khandai ka da khot ka ba hinyo hado ka ba khat ar ka khtien ka jong blei ko ong kum ni shano ngan le na uman sem jong me lani shanu ngan pedri nakmat jong me ladangan kiu shabeneng medon hangta ladangan siang yala ke jingthia hanyamra hakmi medon hangta ladangan shim ye ki thap niang men step bat ngan shong ha ki bakut keduriau wat hangta ke kti jong me kan yalam yanga bat ke kti ke mon jong me kan bat yanga ladango ong shisha ka jingdom kan tap lup yanga te kamet kan long jing shai baro saudong yanga ka jingdom hi kambure name henry kamet ka ting shan kum mensngi ka jingdom bat ka jing shai ki along kumjo yame kani ka dei ka benta ka banga kwa banya selok ha kani ka por nganget baro philayo I ha kani ka flex kani ka banner la tho ya ka theme jong kani ka Women's Week, Women's Sunday ke jongi. Haga ba inong kren haga ni ka po shipho bezero ila dep kren halor ka ni ka benta ka kentay ka bastat. Balay alam jing modro kumno bangin long ke bastat. Henry haga ni ka janmed nga kwa ban penpai no sya ka ni ka waypat ka benta ka bangala puli hapdeng jongi haga ni ka por. U David
Ularwai ya kanika jing ruai sam ka ba shispa lai pho khandai ka dei ka jing ruai ka ba uai ka jing yaro ka dei ka jing ruai ka ba uai ka buram sha ublei namar ublei jongi ulong ublei ubadap hai ki jaka baro lada pipule na do ka da khat ka baningkong ha do ka ba kod jong ka ne ka jing ruai sam pin ngau tho ya ka jing yaro ka jong udebet ya ka jing ai buram ka jong udebet ya ublei ublei ulong ublei ubakrau ublei ubadap hai ki jaka baro udebet uong ikini ki kentin ka bangala dep ban pule uong shanu ngan petre na khmat jong me kata ka dei ka jing ong ka jong udebet shanu ngan petre na ublei habasha beneng ro medon hangta habasha nyamra ro medon hangta uong udebet shanungan bore yalade haba don ka jing shairo me don hangta haba don ka jing domro me don hangta pipuli shu ka tin ka jong blai ko ong ro haba kut ka duriaw ro ngenom la ban bore na oblei om don ka jaka kabaka khmat ka jong oblei lane kakti ka jong oblei kamla ban kotcho om don kanu ka jaga ka bakendong tam ka bagakti ka jong utrai lani ka khmat ka jong utrai kamla ban kotcho ka basngau kordoro ban tep ya ka ni ka jing shisha ba ublei jongi om tang ba udap ha ki jaga baro henry u itho yangi da ka kerteng kata pila ban shem naga kitab ke jong Isaya kalanong ka basau pulai ke rekod ka baningkong uong ya ki kon Israel ngala khot ya me da ka kerteng utrai u itho ya lai ki jong ki kon jong u da ka kerteng pila ban shem naga kten ke jong blei na do ba Ukraine ya u breu baningkong u khot da ka kerteng ya u Adam u khot da ka kerteng ya u Abraham u khot da ka kerteng ya u Moses ukot da ka kerteng ya upol bat kumta ter bat om dei tang yakini ki ba ublei u itho henrei ka basngau tenat ka long ba ublei u itho yanga ba dia pi da ka kerteng utip yangi da ka kerteng kata ka long ka basngau tenat ba u debet u ong ha ka ni ka jing roi sam ka ba shispa lai pho khandai ka tu ka khot ka baning kong uong bat mela itho yanga utrai u itho ya u debet bat u itho yangiru utip yanga bat ya pi da ka kerteng u blei jongi u long u bakrau hadu kata u blei jongi u long u bakrau hadu kata ha ka ba teng ngim la ban shampang shu ya kata ka jing krau bor ka jong u blei ha ka jing ya lenti ke jongi ka ba man la ka sngi bon sin ngim ju kham pan lek jing mod ba u blei u dem jongo yangi hatu ka dei ne em kumta ngi yat man ka sngi ngi khi men step ngi trei ngi kta ngi yat ngi yang ngi shong ngi thia lani ngi le ya kanu ka kam han rai bon sin ngim ju kham pan lek jing mod ba u blei u yo i yangi bon sin ngi klet ba u blei u dem jongo yangi bat ka ay kabang isngaw hangi kalong kumni ngi ju sngaw barabor ba ngi sngaw kumba yo i tangki breu ya ki kam ki jongi ki bapau ngi sngaw day tangki breu ki bayo i ya kita ki kam jongi ki bapau bat ngi sngaw ro kamba om dan batip ya ki kam jongi ki bare kata kadai ke jing sngaw jongi ki breu habang ile ya ki kam ki bashabar ki bapau ngi sngaw badai tang ki breu ki bayoi bar habang ile ya ki kam ki bare ki bahakendong ngi sngaw bom don mano bayoi henry kakten ke jong blei ka ya tho sha yangi babaro ki kam ki jongi ki bare lane ki bapau ki long ki ba ngim la ban bore na oblei ngim la ban bore na oblei uni oblei jongi utip yangi utip ya ka jing em ke jongi ban ngakwa ban ong ngi ha ka ne ka por para banget be haba uni oblei utip
bat u ito ya u debet u tep bat u ito ro yanga bat ia pi le se mangi mentam ngi shong ha ka ni ka yeng ka jong utrai nga kwa banya tho ia pi ha banga shong nang ne nakmat nga nom ito lut ia pi ki ba shong shaden bat ma pi ro kom jo pi shong na den pi pet yangi ki ba shong shakmat penam la ban ito lon bat le singa ngam yo i ia pi ki ba shong shaden pi le ayu bat ko wei ro ka banga kwa banong ngam yo i ro ya ka jing mot ka jong pi pi perkhat ayu henrei na ublei ngenam la ban bo re langi wan shayeng jong utrai tangka medro ublei utep langi wan shakayeng jong utrai ringkat bat kata ka jingmut jing perkhat ka ba penlei jingmut sha utrai utep langi sngap nengi klam sngap utrai utep langi yo thia nengi pej utrai utep ngemla ban bore na ublei hakmat jong ublei ngi pau kumbangi long kumbaong udebet wat habat dumro ke kelajing syai hakmat jong blei ngimla ban bore nau blei kabas ngau tenat ba ban tip ya kan ke jing shisha ba utrai u ito yanga bat yapi utip yangi bat namar ba utip yangi ngakwa ban ongingi ha kan ke por uni u blei jongi utip ru ya kita ki jing sha job ki jongi para banget be ni ya ka jing im jongi ka baman lagas ngi omba ngi long ki bajanai henry ngi don shibon ki jing tlot ngi don shibon ki jing hap ki jing kelon ngakwa pan ya tho ha kan ka por utrai uyo ilot bat om dei tang ba utip bat uyo i tat onda ha bangi la kelon henry utip ro bangin sangat ha ki jing pan shoy utip yangi bangin sahab hagi jing penshoy utip yangi bangin sa sha job ro hagi taki jing penshoy utip bat uyo ilon uni ublei jongi ubangi ya keren mentam utip ro ya kata ka jing telot ke jongi hang nongi don dai tang ublei ubayo i yangi hang nongi telot bonsen haga jinglong breu ngi ju sngew yela de barbor kum ki babiang kum ki baklan ngi sngew kum ta ngi sngew biang lon renga kwa ban ong ha ka kapor tang kum ka jing pen kan mau ba uni u blei jongi u tip ye kita ki jing telot ki jongi baro uyo i nang nongi duna uyo i hang nongi telot uyo i hang nongi syajob om dei tanggata uni ublei jongi ubamangi ngi syakri utepro ya kita ki jing ki bansawan ha ka jing em ke jongi teng teng ngi ju perkhan haba ya kendo ya kita ki jing ngi ju perkhat belei usha yang ngi bangin ya leng ba ya kini ki jing ya le ha ka jing em ke jongi henry ngakwa ban mia tho ban penshisha na kan ka kten ke jong blei bau blei jongi ulatip lepa ya kita ki jing ki ban sawan ha ka jing em ke jongi namar uyo i yangi he knows me he knows my name utip yanga utip ya ka kerteng ke jonga bar utip ya ka jing em ke jonga ngalong komno baru utipro ya kita kijinge ke bangahab banganiat nang ne syakmat utrai utip lot ya kita baro utip yanga utip ya phim utip ya kita kijinge ke bangi ya kendo haki yeng ke sem ki jongi para banget baen teng teng ngis ngau komba om dan bayo i ya kata kijinge ke bangaya syam kam tam bangi ki kenthei ngiju kun halade henry ngakwa banya tho yang ya kan ke por totep ba unu blei jongi ubamangi ngi syakri uyo ilut ya kita kijing ki bangi ya kendo utep lut ya kita kijing ki bamangi ngi ya syam uni ublei jongi ubangi syakri utep lut ya kijing pang ki badan hakamet ke jongi ngakwa banya tho ya pi ya ka jing shitom ke jong ipa jonga habalara ya isyo hospital ngilet nakabenta ka wai ke jing pang kalapan kelumar jing mut wat ki doktor bat yang ngiro kum ka ying kesem na marba omla ban lap ya ka jing pang
la ban sngau tho balai ka long kom ta teng wat kita ki bala pule ya kita ki jing shitom ki syam shitom wat ban tip nang no kawan han ringa kwa ban ya tho ya pi uni ublei jongi ubanga syakri utip ya ki jing pang ki badan hakamet ka jongi udai ma ubashna udai ma ubatau udai ma ubabo hakamet ka jongi utip ya kita baro uni ublei jongi ulang ublei obadem jongo yangi man lagi por uni ublei jongi utip ro ya kanu kapor kabangin mat ya kita ki jingjia ki basngausi haga jingem ka jongi barabor habangi lej hagi yeng ki sem ki ba kendo ya ka jingdo ya ki ba it ki baton ni ju ya tho khana ya ka jinglej kansan ya ka jingklat kansan henringa kwa banong hangi ki breu kalong ka bakensan kalong ka balingo henrei ha ublei ula dep lapa baro kidei ka plan ke jong ublei namar ublei utep ha ka bakom kanu kapor kan wan ka jing ka dum ha ka jing im ka jongi hatungim sngau phala bangin tip syapang uni ublei ubangi syakri ba utip lot ya kini ki ai baro ki bahjia ha ka jingem ke jongi ki bansa jaro ha ka jingem ke jongi uni ublei jongi utip ya ki jingmut jing perkhat ki jongi baro kumbang ong ye pi mene ngam yo i ye pi perkhat ayu piro pimyo i nga perkhat ayu henrei ha ublei ngenam la ban bore ngindon shibon ki jing perkhat ki ba penki jing mot yangi ngindon shibon kita ki jing mot jing perkhat ki ba penku slai yangi le se pi ki kon samla pi don shibon kata katma ha ka jing perkhat ke jong pi ka ai ke jing em ka ba phen em le se pi don ye ka ba kom kata bat phimla ban share hanu ro phimla ban ya tho la ne ba phen pla ya kata renga kwa banong ye pi how blay ngem la ban bori ublei uyo ilon bat ngau tenat ro ban tip yo no ublei jongi ba ublei jongi utip ya ki umat ki jongi baro shidrop habajau ki umat utrai unyo ya ki para bangej bein ki umat kim jule no ai utrai unyo namar utip yanga utip ya ka jing pat do not jonga utip ya ki umat ki jonga baro katnos ngau thiang ban tip ba uni ublei jongi uperkhat syapang jongi uni ublei jongi uperkhat syapang jongi utip ya ka babha yangi baro utip lut ya ka ne ka jingim ka jongi baro henrei ka basngau si pat kalong ba bon sin ngisngau komba ublei ula klet yangi ngisngau komba ublei ula e ben yangi ngisngau komba ngi yad marwe hapdeng ki jing yad lenti ki jongi ki jing ye shem ki jing ye kendo bon sin ngisdang ban keli jing keli bat ban domro ya ublei banong try balai mi sha yanga kat ni hatu mem isen ai ngi perkhat bet ba ublei yo i yangi henrei ublei utip khambai kita ki jing shem ki jongi baro ngi sngo komba ublei ula e yangi satang marwe ngi sngo kenja ngi sngo temang henrei ngakwa ban ong ye pem ngi ublei utip yangi wat sngo ba piale marwe ye ki jing penshoy teng kawan ka bakum kata ka jing pensngau bong tangda ka bor ka jonga ngalayale balai try mem ya rap yanga ngisngau kumta badan ka por ka bangisngau kom bangi ket marwe kita ki jing ki ba mangingi ya kendo ha ka jingem ka jongi ngisngau kom ba om don sho ublei ha ka jingem ka jongi ka ba kom kata ka jing sngau ka jingkeli ka long yangi kumni balai ngisngau kumni balai ngisngau ba ublei u e no yangi balai ngisngau ba ublei ula klet yangi balai ngisngau bangilong marwe kadau kalong yo le se dai mangi ken ki baklam yad ringkat shu ba ublei balai ngilong marwe
Om day namar ba ublay uken ria nangi. Henry yo day mangi ken ke balaken ria no na ublay. Habawan ki jing pensyoy. Ngila kelon, ngila syak job. Pitharay, namar ba ublay uklem yara. Kamlong kumta, kadaw kala banlong, day namar ba mangihi. Ngila no ya ublay. Ngila lendet no na ublay. Balay ngis ngeo, kumba, ngikit marway kita kijing ki ba mangingi kendo. Kadaw kalong baday na mar ba mangiken, ngiklem ay ha utray banong to yakit lam ya kini kijing kit bakya kijonga. Ujisu ukot ngau ba, yang ibaro uong, tuan hanga pi baro ki batat bat ki bakya kajingkit dengan penjam ya pi. Henry ngile kumno. Ngimlek ban ay show try ngikit shalade ngiklet no te bau blay u ito yang ngi bat utip ya kita ki jingkit ki bakya ki jongi baro ngi bat halade padai na kata kadaw ngi sukyasa ngim yo ka jing ja thai lano ro na mar ngi klem nang ban bread how try para banget bien om day namar ba ublay ula no yangi henry yo le se day namar ba mangiken ngila no ya ublay yo day mangiken ki bala lendet no ya ublay yo day mangiken ki bala yale persya ya ublay tungin yet yala de menta ngakwa ban pen kan mau biang yangi para banget bien ublay utip yanga bat ya pi utip ya kita kijing ki bangi yasham utip ya kijing ya le ki ba mangingi kendo utip lot ya ka basdang bat ka bakut ka jong utip ya ka jing ka ba menta bat utip ro ya ka balashai ka bangim dan kamban khuslai naladehi uni ulong oblay jongim tungin ya pai biang syakaktin ke jong blay Lada pipai thakani ka kitab ke jong Isaya kalau nong ka basau pulai pian syam hang to bagini ki khon Israel ke la pensngau si yau blai kini ki khon Israel ke la le pop persya yau blai bat kini ki khon Israel kem syam la pen ko ngo yak ai ka bau blai ukwa ya ki ban le henry ka basngau tenat pan nakani hi ka dekot ka baningkong ngin syam hang to Wat lada kini ki khon Israel ki yad lat nagaman ke jong blay henry ublay syam laklet yaki uong ukam yakini ki khon Israel melong ujonga utrai wat yakini ki khon Israel ke bala yad lat nagaman ke jong blay henry udang syam yaki kum ki khon ki jong blay hi hadu kanu kalong ka bakodor bangin tip ya kani ke jing shisha bawat langi long tangki nong pop ke bala jot ke bala ram ngela pensngau si barabor yo blay ngi ju ya le persya barabor yo blay henry hadu kani ka klemat to tebau try udang kam yangi bangilong ki khon ki jong blay hi ngi dang long ki khon ki jong blay hadu katno ka jing krau ka jing ye ke jong blay ba ui ge yangi ki nong pop ki bala jot ke bala ram ui yanga ui dia pi ui yangi wat langi le pop man ka singi ngi pen sngo si yo blay ngi kelon ha ka jing em jongi henry utrai syam lak klet yangi u kam yangi bangi long ki khon ki jong hi ki khon ki jong blay mangi ki khmi ki kpa anda habadon ki khon ki bala tam sneng pala teng teng i ong ki pet no na yang ngi be no ye ki khon ngam tre shu ban kam khon ye kini ki khon ki jonga namar ngi bitar ya ke jing le persya henry unu blay jong yu ba mangingi syakri u krau hadu kata bawat langi le pop ngi pensau si yo ngi lendet na blay henry udang yai ong yengi ngi long ki khon ki jong blay wat la kat ni ngi yat hala ka jong kaman utrai u iet yangi para pangit bien tungin nom klet ya kan di ka jing shisha ba blay u iet yangi kata
Uiet yang uiet ya pi. Uiet yang i haduk kan ika kelepmat. Bat ngi dang yai long ki kon ki jong blay. Wanam sngau bo blay ulai no yang i. Pila ban ya kendu ya ki jinge le haki yeng ki sam ki jong pi. Pila ban ya kendu ya ki jinge haka jinge shimat ke jong pi. To tip ya kan ika jing shisha ba utrai jong i utip yang utip ya pi. Ui to yang i da ka kerteng. Bat udang kam yang i bangi long ki kon ki jong uhi ngi long ki kon ki jong blay sham lakan tat no yangim komba sham lakan tat ya ki kon Israel utrai sham lakan tat yangi ro komjo kei ka bau blay ukwa yangi ban pen pa yangi ha ka ne ka por ka bamtang ka long ukwa yangi tang bangin pai shau trai ukwa yangi tang bangin ito yau trai ukwa yangi tang bangin don hasenda jong Watla ngi don ha kanu ka rukom ka jinglong jong e. Ngi la ban im ka bakom kanu ka jing im henrei ngi dang yai long ki kon ki jong blay. Namar kata nga kentu e yang ki para bangi be wat nam sngau salia banwan hajan jong blay. Wan nam pen sngau yala de ban ong bangam long e ban le hakmat jong utrai. Wanam pensngau yala de bangal long ka batengit hanrei tungin wan hajan jong blay namar kani ka penslor yangi bangin nang kham jan shu utrai namar utrai ula ong yangi bangi long ki kon ki jong u ngila ban long ha ka do ka no ka rukom hanrei ngi de ki kon ki jong blay pikan mau yu upol udai unong penyap breu ule ki kam ban persyak ya ki breu jong blay henrei u blay udang iet yo u iet yo bat u shem yo pol u sandor yo kat no tam yo debet o bala ngam ha ki jing ngau bha perthei o bala le ya ka pop klem ya ka pop kani peniap breu bat ki wei pat ki kam aurea jong ka perthei henrei u blay udang iet ya u debet udang yai khot iet bat udang tau thamai ya ka jing em ka jong deben ngakwa ban ong ngi ha ka ne ka por tunginam sngau salia ban wan hajan jong blay ban ya tho ha utrai ka ta ka jing tlot ka jongi para bangai be ngenom la daladihi ki jing penshoi ken wan man ka sngi ha ka jing em ka jongi badai na ka ta ka dau bon sin ngi sha job la da mangi ngi ken ria nau blay ngakwa ban ong ngi ha ka ne ka por pan ka bor no utrai u ito yanga u ito ya pi u tep yangi bat haba u ito yangi bat u shem yangi bangi long ki kon ki jong blay balai ngin ngau salia ban le chala u jong u kpa ban ya tho ya kita ki jing don kam ki jongi habangi don kam ya kamet hatungim le chei mei pa banong ngadon kam ya kane ngadon kam ya katai namar ngitep badai tangi mei badi pa jongi ki bala ban penbiang ya kita ki jing don kam lakala ban long bakin chupa ap shua shipor henringin yo bet ya kabangi pan kalong komjo ro yau no blay jongi ubala kam yangi bangilong ki kon ki jong u larangi ngau tho bangi don hapdeng ka jing tlot jong ka jing long mensem ngi yai sha job ha ki jing penshoi tungin lek ban kan tur sha khamat jong blay ban pan bo no trai bang trai ngadon kam ya ka bor ka jong mi namar ngatlot ngaswai ngadang sha job bon sen ngadang kelon bon sen larangi ngau tho bangi don ki jing e ki bangi ya sham ha ka jing em jongi ngi ngau nalading em la ban ya le tungin lek shak isha u blay u balong u kpa jong u bahabeneng ngilong ki kon ki jong u ngilait ban ya tho ho ngilait ban ya tho ho ula ban ya rap na ka banta jongi ngit ngis ngau tho ha ka jinge dei ka do ladangi don kam pisa hatungim le chei mei pa balong mei ngadon kam te ngadon jing e bangan hap thiet ya kan hap thiet e ka tai dei maki ki ban ya rap ngi tungin ken mau unu ublay jong iu balong ukpau bahabeneng udai mau uken uban yarap uban kersan uban ai boringi bangin job pe kita kijing e baro yodon na preng jong i hakane kapor ni don kijing pang hakamen tunginom let tang shaki specialist bangin ya tho ya kita kijing shitam rai kham tam ya tho how try ulatep
nang no kawan ke jingpang utip ke ai ka badon hakamet ke jongi ngin let bania tho hau trai o bala ban pen khia yangi para bangin be yongi don ki jing kuslai ha ka jing em ki ba om don mano bala ban ai jing tengen ki ba om don mano bala ban weng yi kita ki jing kuslai let bania tho hau no ukpa jongi o bahabneng o batep ye pi o ba itho ye pi Ubayo ilot ya kita ki jingkus lai ki jongpi. Ya tho hau ukloi ban yarap ban pensting ban penjak thai ya kita ki jingkus lai baro. Hagak tin ke jong blai ka ni ke jing roi sam ka ba shispa lai po khandai ka khat ka ba ar pho lai ar pho sau u debet u lek ban duai ha khamat jong blai wong kum ni tu yet yanga a blai ba tu tip ya ka donut jonga to tenjo yanga bato tep ye ki jimot jonga bato khmi la ka don hanga ka lenti boman bato ya lam yanga ha ka lenti bom jiokot u debet u let hakmat jong blai da ka do not baro para bangai be ngakwa ban ongingi ha ka ni kapor tungin let hakmat jong blai da ka do not baro ngimla ban bu ri nau blai ngimla ban petri nau blai ngila ban petri na ka balang ngila ban petri na ki para bangen ngila ban buri larang ngile ya kinu ki kam ki basneu na ka jing yo i ki brieu henrenga kwa ban ong na blai ngimla uni blai jongi udap haki jaka baro uni blai jongi udon haki jaka baro u debet ula deb bania tho ba wat shado shanyam raro hang tau blayudan wat shabakut kaduriaw ro hang tau blayudan la pilet shabneng ro u blayudan hang ta la pi ong bakabadum kan tap no yanga henry u debet u ong bakabadum ro kan kalajing shai hakmat jong blay ngim la ban bo re yala de nau blay u teplot kaya ka banga kwa ban ongingi ha kani kapor ka bamenta para bangit bein ya kata ka mapitip ba ublay uyo i hapo jongpi pikwa ban ya share badu blay pikwa ban pentip show blay wan shajan jong utrai un yarap na ka benta jongpi ublay jongi un kershan un ai boringi wanam sngau shapting Namar ublay jongi uladap ongingi langi don ha kanu ke condition ngilong ki kon ki jong ublay ngilong ki jong uhi ngimlong nong way na ublay namar kata kanjing khot i yangi ha kani kapor tungin nang kham jan show blay tungin nang kham jan show blay ha kani ka jan met ka bamantan ngasngau khia ka mansim ban ngakwa ban ong lada don na pedeng jongpi ke badon kam ya ka jing kershan ban ya duai lang ngakwa ban khot ya pi shane shakman ki don kine ki long pa I pastor ki long kami ki ban ya rap lem ban kershan ya pi ha ki jing duai wat nom get marway u blay u tep bat u yo ilot ya pi u yo sngew ya pi ha ba pi od uyo iye ki jingkit ki bakia ga donut ke jongpi u teplot ya pi wat perkat ban buri na ublay wat perkat ban petri na ublay la pi don ke jing tlot ha ga jing im ka ba pi dang sha jopro utrai u tep ya pi wan shajan jong ublay un long ka bor na ka benta jongpi uyo iye pi ublay haba uyo I ber utep yangi ukwa ru yangi bangen kam jan shoblay kwa larangi klampan onom ong onom yarap henry ukwa yangi bangen dapan nganget ngitip haga jingya day haga doro lada imei pa ngi klam ya tho ya ki jing don kam genom tep henry ublay jongi wat la ulayo I ya kata ka jing don kam ke jongi ukwa pat yangi bangen pendem ya lade hakmat jong ublay tangman penken mau biang kini ki koni Israel ki day kita ki brio ki balaya le persya ya ublay uyo ilot ya ka jing long ka jongki lada ublay umon ula ban pen keladur ya ki henry ublay shamle kumta
Usaya Isaya unong ya tho lepa ba un let kren ha kini ki kon Israel bagian pai sha oblay ki day ban wan ha kejat jong oblay ban yo ya ka jing em batmai kalong ka badon kam yang iro kumjo lang ala dap ban ya tho ya pi ba un oblay jong i bang Shakri utip yang i ba u i tho yang i utip ki jing don kam ki jong i baro henrai la dang ngim let hi ha khmat jong oblay u shupet yang i Ngi long ki kon ki jong oblay henrai ladang ngem lek ban pan daladehi oblay on shupet yangi hatungen ap hado ba oblay on da thaj bat on da bitar ban shupet ya kata ka jing do onut ka jongi kum balong ki kon Israel ngakwa banong ingi ha kani ka por ka bamenta para bange be lada ka don ka jing kta ha ka donut jong pi kwa ban pentip shau trai ya kanu ka jing yeshem nga khot ngau phai ya pi shane shakman ngin yo ban ya rwai ya ka jing rwai ka ba shi spa lai ponyo ka jing rwai ka ba shi spa lai ponyo la da don nap deng jong pi ki ba don kam ban yo ya ka bor ka jing job pila ban wan shane shakmat ban yo ban ya duai lang ngakwa banong ye pi kini ki para benget ki rangba ki long kemi ki ban ya rab ban duai ya pi ki long tang ki nong kershan lem ha ka jing duai henrei de u blei ken o ban pen ko bor na ka benta jong pi ngini rwai ke ni ka jing rwai ka ba shispa lai punyo nginom pen slem ya ka ni ka por lada pi don kino ki badon kam sngo pha ban wan shakmat ngin yo ban ya duai lang na ka benta jong pi Ngade ban yatu hala ukenra jing ten chu bangam laba marwe ha jing kuslai ba Sngo pha ban yeng la don mano ki badon kam ke jing duai ngin yo ban ya kershan e pi ke jing duai pila ban don ha badeng ke jing telon pila ban don kinu ki jing e ki ba pi shem ngin yo ban ya kershan lam ya pi ke jing duai u blai lai or na ka ban ta jong jong pi ki don ki shakri ki jong play ki ban ya rap da don up deng jong pi ki kon samla pi don ka jing ket khuslai u play u te pi u I tho ya pi wan ban ya tho how try ya kita ki jing e ki ba pi kan do ki jing khuslai ki ba pi ken u try un ya rap na ka banta jong pi
kam ke jing duai tong yin om pet ye ki wei pan tong yin yet yala de pet yala ka jong ka do non Dadang don shu so pha ban yeng do nang ban yo ban mai jing duai phila ban wan shri shakman utral ya rap na ga banta jong phi phitip kham phang ya ga ta ga jingket ga ba ma phi dan wan ban ya tho hau trai utep ban wi tho ya phi ban onom e no ro yangi unai ke chupa ha ga por ga jong u hi so pha ban yeng no la da dang ban din ban kon no ro ya ga ne ga jing khot
ai ngo yo blei nagabanta ka tien ke jong u kabaya tho yengi bau blei jongi u I tho yengi da ka kerteng but udang yai penlong yengi ki khon ki jong u blei hi wat hapdeng ki jing dunai ki babon te hagani ka por ka bamanta ngin ya duai lang ngin pan ka bo no blei Oblen ya rap yengi bangin ang kam jan shu kenang bangin yo ya kata ka bor bangin long shisha ki khon ki jong oblei ki bajanai bangin om shim kabu ya ka jing it ke jong oblei bangin om shim kabu ya ka jing long khon blei ke jongi henrei bangin da pen I shisha ya kata ka jing im jongi bangin long ki khon ki jong o bangin ai ngu yo blei jongi ba u I tho yengi da ka kerteng bat chu I no yengi ki por baro bat para bangin nga kwa ban ong beng sei sin tunginam sngau marway tunginam sngau bangi ket hi halade rei tungin kan mau ba u blei jongi u don hasanda jongi ke ai ka badan kam yengi ka long bangi ro ngin don barabor hasanda jong blei ngin duai lang ha kani ka por ngin duai kerpangi kini ki para bangit ki bala yo ban wan shakmat utrai utip khambhai ke jing don kam ke jongki ban ngin kershan naga benta jongki ro ba utrai nang ai bor ye ki ha ki benta baro tungin ya duai lang au blei khupa jongi u ba beneng ngada ai ngu ye me ko trai na mar ka tin ka ba em ke jong me ka balap ya tho yengi kan ran ba mi I tho yengi ban me tip yengi trai da ka kerteng ngelong ki khon ke jong me kan ran ke ba ma me mela seus pa yengi da ka dor ka barem kan ran mi I yang ko trai ban mi I yengi kan kunci so ba e langi long ke batlat bor ke baduna trai henrei me kam yengi bangilong ki khon ke jong me kan ko trai na shu ai ngo ya me kan rat ba bha ba mem chu e no yengi kunci so ba e jonga ngai ngo ya me trai ba mi I tho yang atrai da ka kerteng kanu ngasngau kordor ko pa mangan tep bangalong ka khon ka jong me kan rat o Jesu ba e jonga nga ai ka burom nga ai ka jing ya ro shame ko Jesu manga duai ko trai ba mani rap yang kan rat banganam sngau hon ko trai mangan shulong tang ka khon ka jong me klem da em kat kom ka man ka jong me ai bor yang aku Jesu ba e bangan em ka jing em ka be de dur kat kom ka man ka jong me ko trai mana ka banta jong I wei pe I wei ko Jesu ba e bangen pen sngau ba ya me kan ran trai nga ai ngo ya me trai ba me la kar khuro yang I kan ran ha kan ka por me la kta ikini ki man sem ke ba kodor ki wan ban ya shambat me ngem tep trai ke ka jing don kam ka jong ki rengi duai ba ma me kan ran men yo ban don ring kan men kershan men ai bor ya ki khon ki jong me trai ki bala wan shakmat ko pa menang ya yalam ya ka jing em ka jong ki kan ko Jesu ba e ba kenang ya shaprang ha ka jing em jong ki atrai ba ba ngai ngo ya me kan ran mangen tep ko trai ba me tep yang I kan ko Jesu ba en shi sha trai ngi long ki ba ko dor ha khmat jong me ko trai ngi ngau hon ka man sem bangen tep trai bangi dang yai long ki khon ki jong me what happening ki jing telot ki ba bon ai boreng I ko trai Jesu na berkata bangen da pandan buram ya ka kerteng ke jong me bangen da ya shi sha trai kom ki khon ki jong me ki ba jana I kan ko Jesu ha ka jing ya lanti ke jong I hang ne asla perthai trai ngi telot ngi swain re pen ko bor ma me yang I kan ran mangenang la ban ya sha prang kan ko trai ya rap yang I kan ran bangen ngau tho trai bangem la ban bu re na me ya me yo I lot yang I ko trai Jesu ba me tep ya ka ba chapo ka jong I kan ran trai ya rap ai boreng I ko pa bangen kan mau kan diang ba me dam jongo yang I badai batrai ya bangi kan mau ya me kan ya rap yang I bangen kiar na ka basneu baro ko Jesu ben kan ai boreng I bangen ang em ka jing em ka bajana I shisha ba bangen yai ne scam ha me ha do ka ba kot ka jing em ka jong I ngida ai sha me ka buram ka jing ro bangen pen kraw ya ka kerteng ke jong me namar me la yo sngau yang I ko pa bangi duai ha ka kerteng ke jong Jesu ngapan amen ublen yo ban kerku na ka bentai ka ni ka por ka ba kodor e na ka benta ka buram ke jong blai amen
Hai ngo shibun ublei bula don rekat ban ngi ke jeseng jengi ula kerkhui ngi bar kala long shisha ke jingker kui ngi iwei pe iwei kublei shibun ni kong wan sara bila wan ra ke ni ka kubor ke ban long shisha ke jing temen sim ngi baro ublei unang ye don rekat bau na yang kerkhui ke jing em ke jeng pi tingila poi mentas ke bagini wai no e ke jing shakri ke jung ya ke ni ke janmiet ngini pen kot da ke jing ruai ke balai fun riu ke jing ruai ke balai fun riu ke koros ke baong utep ki eryong ki bansho yanga utep upenjam hi ki eryong ba ka jingruai ka balai pun riu bat nandala dep kani ka jingruai ngan sngobaban khodi pastor jungi binduai bet in ai ka jingker khu penwai Ngadem ukbaba ijonga Vale
Pada aingo ia metrai na kemantakan ke sengi ke bagerpang ke mio bandon ke yeng ke bekentang ke jome. Rengkat begajing sengen thei jong ka balang atrai bi bagan ke tayo baro ke wei. Hak milio ban syakri ban pendon buram ke kerteng ke jome. Ngi aingo ro trai shisha ba memetip na ke benta jungi wei wei baro. Ban kata ka gajing sau scam gajing nget ke bengidon hame. Ba melang ru blai trai ubala banirap na ke benta jungi. Ngiai ngo ia metrai bi bengidon kum ia meu blai. Bam don ka wei pada trai bi ka bengini sau artatin. Ban iwan namar ketaban dwai rap na ka benta jungi. Bengin nangken ko pa bi ban sno ban batang hame haki por baro. Ban kumrelo trai ha bengin sio ken ko pa bi ja ka ban kliap no akane ka siteng jongan ka singi ka bamatah ka jing syakri ya ka kerteng cuma blai ba em. To da penlait ingi rengkat ba ka jingir ku blai ka jome. To da ahiru ba ka jingai ka jong Yesus Kristus trai kajing iba kajing ublayu kepada bom cukun rengkat kajing selak bahun batiang bapan syaj boro men sem bekon to ai begini kelahi wei kan yok melon kat kerpang kajing seng kan thei jong ka balang ken ko pa bi kan ikit kan iba ka kam ka jome ke balong ru kom ki long kemi ke kam ke babon ke beri ban pen bat kam tam atrai ke jing ke sem ke jong ki ka wei ba wei ka long jing long sem ki pra nge ke bi he bat kam tam na peleng chu kan thei menang sai ki kan thei si ke balong ka jingir koi ka kerteng ka jome kalau rekat bala jong ka balang ro trai bi kam tam ha ka jing syakri mai blai ba em kalau rekat bat ngi upai lang u jome ba syakri ba khot kar par ka kerteng ka jome obadon hang ne ba kaleng sodong satlak jong ne ka slaka kendau nadu menta ba chudiki arta ke ba bom jukun ida duai amen.